Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kash nong kli asam hamaukin Roblox East Khasi Hills kadang nang pau kum kashnong kapapinyat ya ke ecotourism ringkat bat kecingeda ya kemariang. Kakshat pedam kedai kecaka jengok kai kebakring bun kinong wan na keleng kejela bat nabar jela. Usor darshnong ba shirmen nong rum ula ong ba kador barshnong kebu hakmat ya kecingeda ya kemariang bat kalarai ban kangi kinong wan jengok kai haman kesngi ublei ban pinduna ya kejabo plastik ben khoi iki jaka jengok kai ban ai por ya kemariang ban pin bhab yang yeledi. Ula ya turu ba kinong shong shnong ki ju ya trailang ban pin khoi ya kashnong sumari kilinti shok shat pedam bat ai jinghi kai kinong jengok kai bikin ombret jabo pathar henrei ban burom ya kirukom shnong. Shu uba nong rum ula ong ba kashnong ketemu ban kintiau ya ke ecotourism ling ba ki homestay ki tour guide bat ki wei ki lat kamai henrei karap karyangkan dang beteng ban long ke kamai kabakong san ya ki babuhon ki long yeng. Ula kentu ya barok kinong wan jengok kai ban long ki bakit kli bat jingya trelang ha ka jingya da ya kakshat bedam bat kemariang. Ini juga keren tuh. Kebeli sebuah ni pi pai ba ki basa ban pai ya ki khobor. Lase ublei bai snei ublei bodap la kajing iye ki pai ba ki besong basa ni ka patai kamtam ya kari kasi jingi kari ka bai ki blei ka bodon ki jingker khu ka bang ngitip ki ksai ki ki wa ki thuai ki lum ki wa bat ki jing thau ki baki ahni patai ki dei ki kam subha jong ki kam jing a subha jung sa ni ka perthai ka chnong ka ba kadang yele ban kentiu ya kam jong kai perthai ngitip ha ka chisngi ki tourist ki wan hani kamba arspa angot bang guna kata ha kedor kabarit ni ba ha kini ka wa kadan kaksa kidan kai jaka jingi ba biang ba kulung kena kiwan kitiban ki kro kiwan yam tangnya keli khniat na orang mak snong ne usadar sang ne snong ne thu ka ai ka katang ne wa ba ka ai ka jumtoy ba ka ni wa ka ai ya ki pai ba ning senang play cibun piu sordan pula mi tu ka ai ka ba kum ka senang piu I ya ni ka jingdon yang ni ksa ya tu ka ai ka tang ni ksa Jok lu sibun te kumba kalong manta mun na liang jungi kesnong yo imu to sibun na kaliang ki turis ki wan pit ka hini kesnong jungi om duna na ki spa sentau ne aspa ngut na kisngi te kumba kalong mata ni eksat
nadu snem ar hajar khat khandai ar pho ter mun da kata hai kapor kinong jo kai kilawan bun mana kasngi kinong wan jo kai te ka kerteng nyung ni ka ksat ke dei kumba ngiyo I mata kani ke dei ka pedem pol kumba ngi no sno ni khot te kani ka khlau ka badan bor arling jo kani ka wa ru ka dei ka khlau snong hi ka khlau kumba ngi ring ni sumar kumba kalong mata kumba ngiyo I te kumba kalong mata ngir pat yang sarkar bang phai khat segani ka jaka namar ba kumba kalong mata ki don khoru karam kilti ki singkeng jang don sibun ki jing duna khnang ba kan bit kan biang lang nak mata ki nong wat kai ki bawan kani ka sinong jungi boleh sibun Sila banyak tu kai ke jemut jong kani ka wa bani kesai hal ndak jong ni senong. te kumba ngi so thu ki jimut no kani ka wa kumba kalong mata kamut ba ngi song ngi kermen sem ba kan long ka jimut toy ka jingkar khu na kinong sinong hi baro namar kum tang menta kumba ngi yo iro sibun kinong sinong ki yo ya ki jingman toy nak menta kinong wat kai se kani ka sinong jungi Kuno pi semua sukher ya kani ka wa ba kini kesai. Hagur kom sumar sukher na kamta ka khut ke suba sisin jitiyo lani arsin jitiyo ngila wan pe on khmi na ka khut ke suba jong kani ka jaka bat ka dusbin haman lagi jaka na leng kasnong kala pangkhre bat na lor kata ro na ginong pangkhut sisin arsin jitiyo ngila wan pe on khmi ya ka din khut suba jong kani ka jaka chini Silenter ni ka wa ri ko mo ka buat bun kin ki pai ba ki bawan ban wan jingi ban yu. Pila banyak tu kumno kini ki pai ba ki tip hakanur kom kum ka senong kalam nanti ya kini. ha ka ide ba kini ka wa nadu nang ni tara jo kani ka wa te sedu chithe kumba ngi khot adu the ha bleu fang the ka khut ke suba am don lagi jabo lani ki kino ki jungun ke te ka mut ka khut ke suba kum ne kumba ngi yo I mentai Kumno ki do do penat hang ne ba. hagi de ba ka do do wa te ne liang ka snong na du ka ni ka jaka hi sedu chithe sa bleu fol chithe ka mut ka don be ka do do wa ki do kha ki do panan timut na liang ka snong kam sa hi ban khwai lani bantong kino ki jara ni ke jesi lani ki do wai peniap hapok ka ni ka wa mut ka snong ka sa petang man chupet kut kumbalong mata ye ka ni ka jaka ba ni ka wa ngi kinong snong ila khang perca ba ngin om peniap ki do wa ni sa petang man chupet ka ya ki do wa Ngi ba ni ka kesai ka iksai ka itenan. Atau nakaliang kesong pidan em ka komiti bakar pang mapinya ya kani ka kam jokat pertai. hagi de ba ka ni ka jaka kai ki to sim te ne liang ka snong ka labu ka we ka komiti ka ban pej bat khmi hagi de saudong sakun jong ka ni ka to sim borok gini kisat ki jaka jo kai mut ka don ka we ka komiti ya ka ba ka snong ka ban set ka ban pej ya gin don kam borok Kiki ka jintam na ka komiti ka pe ne. hagi de bat ka komiti nongkong ka pej ya ka khot ka suba ka ar ya ka linti ki singkeng te ka balai ya ka jing don kam jong kinong wan jo kai la ka di don kam kinong yalam mut kata ka komiti ka pej kum kita ki jing don kam kinong wan jo kai bat kum ju ka khot ka suba bat kum ta te ba kwe Kano nakaliang ka senong bakti ka sim na kalum na kini kinang wan jokai pertai. hagi de bat ki ka jinglum na kinong wat go kai ya ka kalirit ngisim sanpho tongka ya ubriu ngisim arpho tongka te namata kini ki jingmi ki jingsem baro te mut kat nginang yo mut nginang pembiang ye ne gilti kuma kalong mata mut kat nginang yo man lumpisa te mut nginang sna maha ye ne gilti Atau pi idon kam nam bakani kaksa ne bandon kum takiliang baki pa pakiwan kinwan ban songkai ban banyak. hagi de bat ki pat bun ngut ki briu ka bakli don leng ne em te ne leng ngi ka snong ngim don ki leng te insyaallah don bat ka leng mut ka jaka nang ni sekmat sithi cepo mut ka thoi ka bajrong te namar ka jing duna jing ka leng mut ka pendu nong yengi kinong snong te kerpat ya sokar bagan phai khmat lem singi khnang mangila su ban pembiang hagur kom ka babiang Kano tuli kisai kedan hakani ka senong. hagi de berkaksan nongkong ade gini ka pedem fol bat hang ni hapo kumba sauspa ne sanspa mitar mut ka don ka bleu fol hati hapo tenang ta kamajan hang tu ka don ka takaskas don kia pada site sileng snong bat ki don ka we ka ksat bum tenang liang ki don juga ka cak ta ka jakar ki bun ki ba le jengok tetang ia menta pat ki bakambun de segeni ka jaka Yang iya kinyun kam hang ne baki pai ba kiwan atau kuno hilap bang telakam ya kinong wan yokai pertai mo mlapiang hak jelong breu kendon baik kijing kajam baja. Kuno kum kisenong hilap bang telakam yang ne. hagi de pat ki non juga kai tenang liang ka snong ila bu hi kisan but nadu snong te seni ka jakaro te ye kita ki jing nong ki nong wan juga kai te ne liang ka snong ni andala de ka to ka por ka bakut ka bangil de por khang te ne liang ki nong wan ki nong pe ki nong khmi de ka ne ka komiti ki wan pe wan khmi signi jaka yo don ka no ka jing te ha ka por mesingi te ngim du kham da don na te andala kut ka por pat ne liang ki nong pe ka te ka jaka ki wan pe khmi signi jaka Ni iba mta ka gendang yai lunti
idan pun kinong wanjung kai patai pan i ka surak ru ba kidang yasna pila bi su kinja ni kalang tiyan no Hagi de pat kang tiyan te nadu snong te kemud om duna su kumba praspa metar ne praspa duna te ki surok ki khoru khoram te hadu mata te ne kaliang jungi ka snong hang te ha ke surok ka kham sti plat ne liang ka snong ka sim ya ka sinjam ba kan pen bhahi bandung hido simen te sini sepo ne liang ka snong kam patla man le ai te kam da si than hadu kata kataru te ne liang kinong ya jung hadin subu hadin kani ka sngi mukato kan ni te yong sepelat nya bakali bukan tulis kan wan bet solution sejan juga ni kaksai te yam ta nam ta kituris ba kapadang sna kan surok te ai ka jingkar pat ka jungfi ya kita tulis ni kerpan te lada ki kwa bat kinong yalam kitul ka simut ngikulai man ai te bun bat ki bong kwa te ya kata te ngimla ba in sufa jubor ki te kerpat ki banangkong ki habaki wan sini kindon ka akor ka burom ni pediang sobha ki bat kaba arpat ngi ong bakin le khoj suba gino ki plastik ki ba ki kam ki de ben bu bai haki desbin ya kaba ka snong kala pun kre ada nam ka kunai ka ba ila kesaban te lada gino pat ki bele persya ya kita kindon anyo ka snong mut ka snong ka la empat sto miki kat kum ki kindon anjong kahi kan bahas tisnang ginong snong thau ki ba pek ki ba khmi ni ka jaka ini pat ka jingkhoj ki suba te liang ka snong te ka idon beta pat ka negaling ki bapek ya ka khoj ka suba nani ka सरकार te ngidon matalem mai khoj ka kumba kalo te hai de pat ka jaka te liang sakala ta ka pan te mun liang ka snong ka klohi ban ai ka jaka nama kini sini ki khan ki ba kumba kinong jat ko kai kiat seneng churum put ke de ka jaka ka snong de ka jaka sini ki te hai ding ide pat ka snong te ngilong kinong rep ke bereng im ke rep bereng bat ngirep ki sisar ngirep ukuba te men senrai men telang ngirep ki strawberry don ki beri jingri te kunta te ter ngi im bet ha kerep kerep ne kede ka kunti ke singken kum kesurok ka kurpan ki jingkeng dane ki jakasa dane sibu ki kum kita ke basmat ter ter kuma ba ide kwa ba ka bagi de benwa te de u parking kumba kalong mentamut nekaliang jingin song kam dalat ke kali benwan seru si sejan tengi bu kali baik ni parking ba haste snong te kumbalang menta te nekaliang ka snong kala simhi ya ki sinjam ba kala hakte ki jaka ba si e ke surong temut ngiladung hi dau simen de ka pansnong hi kebal pelut kumba kalong menta te hadin neduk ba menta ka singi ngira sang tre asingi na singi te hadin artiyo nya artiyo steng mut ke kali kalawan de sinisa jaka sebadan sebajan jong kali kaksai te hari de bat pati nong wan jo kai te kemut na liang ka snong kumbangi la peni ye kesanbun dengi peniang sobha ki kat ki bawan sini jaka ngi kerpat o yaki bakin kongu yaki kendon anju ka snong kumbang kesanbut ki la kede lupa ting kerpat yaki ro kumbang kerpat mene ba yaki khuj ki suba ki de bendon ke ki kle omde ki subret pathar yaki bilor ki plastik bat ki we de hari de bat ni ka kumbangi i ha ki social media ce ka than sora kinon jo kai ki bobon ting ni ru increment scam ba kani ka ksaj kani ka jaka ni kumba kalong matang increment scam ki beri pinang wan man kasni pinang bun increment scam ba nang ni sikmat ok kinong wan jo kai kin bun kani ka jaka mar kani ka jaka kadon ka jaka jong ka khairin sin sem hang ni hama pro blog increment scam ba kita ki ek bro ke ba ngi ki snong ki inti kan long ka ba kan aji mentoy ngi kinong snong hi iwe ku we ting kerpat ki sukar ba ngin sapha are uji tho sukar ba kan ai kita kidon kam kumba kasnong hi ka angnut ba kita kidon kam duni neduk ka surok ani ke jeka sa anta bat minta ter ba kuwe te hagi de bat ka ni ka benta kemut na kaling duni kasnong tengker pat i kun semla jong kasnong hi kumba phila jumi sikmat kinang yemi sikmat ya ka ban bet ben khmi lada kino wi nong go kai kidon kam ki kun semla ba kin nyelam hakang ti ka bade ya ka ban nyelam sini ka jaka ban kumbangi naduk ba sedang kadro ba snong hi naduk ba sang play lane sedang lap ya kini ksan tumut ngilakhang ba ka sini sunde te hadu kini kisni ke bam taru bangi khang sisundan baik ba hagani kisni hagasi sunde mut lakhang baik omsa ba kino jo kai kinwan ha kini ke jaka hagano ka por dani hagano kisni boleh ladong kisni cuti teng kerpat ya pi kino jo kai kin burom ya ka an jo snong ma ka snong ka khang pacha ba hagasi sunde lakhang ya kini ke jaka sini liang kadro ba snong kini ka snong hi ka kadon kejini trailang bat kibor ki bahalor kibor jo ka an police department de pide pun pakmu haba piwan cikini ceka lada ko mu mut neliang kabor jong ki bahalor bat kinju kabor jong ki bor sno nin pen sistem baik ki kat kum kinon an
Dengi peding subha pi wan de jingmen pile do jingmen la da pile kumar jingni jaka mun ngi kum snong ngim sinjam sitom ye pi ketum non an bat kundu jebor dong kesulka he. Sekreteng pura denga de sirmin nongrom de ke snong tra denga ka de nang ni hin snong de kun ti denga idon hang ni snong. Yang kumbal keren menen ling kupat o tindon dengi sipun lagi mau. Dene ling di jingkeng kidon arteli la teli ni ku arin dengi sipun be de gadeng. Teng kerpat ka turis nang ling asarkar bakan thai khmat singi nang ba inyo de jingkeng ki bebit ki biang nang kan pensingan ni kan pen suk yang gi nong song song la thau ki be pek ki be khmit ni ka jaka. Ini betka jingkut ni sebab dan yang kasnong ke ka idon beta betka negeling ki bepek ya ke khut ke subah nang ka surkar tengi idon betalim mai khut ka kumbakalo. Deh ide betka jaka dan yang sekala ka pan de mun ni kasnong ka keluahi ban ai jaka nama jenis ni ki khan ki ba kumba kinong jat kai kiat seneng serum ke de jaka ka kasnong de ka jaka smith ni. Deh ide betka snong te ngilong kinong rep ke beriang im ke rep beriang bat ngirep ke sisar ngirep ke kuba de men senrai men telang ngirep ke strawberry don ke beri jingri de kunta teter ngi im bet ha ke rep beriang na ke de ka inti ke singkeng kum ke sorot ke putpan ke jingkeng dene ke jakasa dene sibuk ki kum kita ke bakmat ter kuma ba gide kuak ba ke bangi de benyo de uperking kumba kalong mentamut nekali yang dingin song kam dalat ke kali benwan seru sejan tengi bu kali baik ni perking bahai te snong te kumbalang menta te kali yang kasnong kala simhi ya kisinjam ba kala hakti ke jaka ba si e kali kurong temut ni ladung hi dau simen te ka pensnong hi ke bal pulut kumba kalong menta te hadin neduk ba menta kasngi ngi sang tre kalong menta krimen skem ki beri pinang wan man kasni kinang bun te krimen skem ba nang ni sikmat ok kinong wan kai kinbun kani ke jaka mar kani ke jaka kedon ke jaka jong ke khairin pincem hang ni hama pro blog teng kemen semba kita ki ek bro ke bangi ku snong ni pi kan long ka ba kan aji mentoy dingi kinong snong hi iwe ku we teng kerpat ki sukar ba ngim sapha are uji tho sukar ba kan ai ye kita ki gindon kam kumba ka snong hi ka angnut ba kita ki gindon kam dingi neduk ke surok ani ke jekai jekasa anta ba kunta terte ba ku we ya hagi de bat ka ni ka benta kemut nakaling dungi ka snong tengker pat ikun semla jong ka snong hi kumba phila jumi sikmat kinang yami sikmat ya kaban bet ben khmi lada kino nong go kai kidon kam ki kun semla pa kin yalam hakang ti ka bade ya kaban yalam sini ka jaka bat kumbangi nadu pasdang ka droba snong hi nadu pasang ple lane sedang lap ya kini ksan semut ngilakang ba ka si sunde ya hadu kini kisni ka bam taru bangi khang kisundan baik bahagani kesni hakasi sunde mut lakhang baik omsya ba kino kai kinwan ha kani ka jaka hakano ka por dan ni hakano kesni bele la dong kesi cuti teng kerpat ye pi kino kai kin burom ye ka an ka snong ma ka snong ka khang pacha ba hakasi sunde lakhang ye kani ka jaka sum neling ka dorba snong neling ka snong hi ka kadon ke jini trailang bat kibor ki bahalor kibor jo ka an pulis department de pide pun mu haba piwan cikini cika lada ko mu mut neling ka bor jong ki bahalor bat kinju ka bor jong ki bor sno